tongin Duwai. U Blei trakan ran, ngangu me negapor, bemil aingi negalat sachisin ban chakri me, langbag ne online worship service. Trabin, Duwai gidoran kat chung me ban gino do bastang dong ne gijing chakri, hado bukan Duwai. Ai mau mensi mukho chung me, undaran kat ban ngi negapor. Dama ingin ngi pop ki bobon. Ipan ngerteng try bonong benim jengi Jesus Christ. Amen. Hari ni kapor, ngapdang sengamhai pi BAROH segini ke online worship service jangka Balang, ngagit scam, papilio sibon kum gini ki jengi seng langbai ni ki penagi boleh no. Lembah kumun ni kapor, bat hari ni kapor, ngap yang sengaja bahai bisa jisin agar teng bertiang tak me, jong try buat Nongkren jengi Jesus Christ. Ke program jong ni ke jingis hari ni kapor kolong kumne, in yo ya ke praise and worship, lembah kong Jubilee Esther Pesa, bat ki perlong. Nangta kejing Pule nak tin jong Blei bat kejing Duwai. Dari Mr. Eleazer war, ini ada ke special number nai Mr. Iakyrdami Nongpluh bat ki perlong, nangta ini juga jingkmen. De hari ni kapor, na sengaja kemensibon yang ini ki samla jungi balpun kerja ke praise and worship kin semua ban ai, yang Jowai jungi ini kapor, bat U Blei undaran kat bat pi. Keketian jong U Blei, hak kitab sam, kebasyus pak kat lai ke dekot ke balai ke ong. Nadu ke bami ke sengi, haduk ke basap jong ka, ke kerteng utrai ke long ke badai ban yaro. Ke bomut, bangi kup kikun ki jong U Blei ngidan kam, ban mani, ban yaro, ban pendan buram ya utrai, habaro ki bentai jong ka jing im ke jongi. Lah ki jing sngau bah, lani wat hagi jing sngau si ki jongi. Bat kham tam hagi ni ki por ki bementa, ki bangi mat, ki jing ki jing kuslai. Ki bagi jimut ki jing perkat ki jongi, ki dap satang ki jing sngau seir sudah, kemensiang ki jongi kadap daga jing sngau seir. Handrai hakum kita ki poru, utrai ujongi, udawa nangana pi. Bangin long ki khun ki jong u, ki bayaro yu habaro ki benta juga jing im ki jongi. Kumta, kum kadak, bangi ko ngu, ya ka ka ba utrai jisu bah yangi bangin le. Ngakot lang yangi BAROH kani kapor, bangin yarwai, ban yaro yu utrai, lengba jong tu ka jing rwai. Keba ars pak kendai puar, haba atrai ki kam jong me ngaperkat, melong bakrau, melong bakrau. Keep
ruai Sdang gawai ke jing ruai ke Balang kum ke jing Duwai hakaba ngi kerpat yu utrai pun ya rap yang ngi bangin long kita kinong mani u hakaban sim pada ka jing shisha ini ruai ku tu ka jing ruai ke baong kum ke rang batrangi ki wa U Blei na kebentar ke buram ke jong. Amen. Kebelah Shibon ya kong Jubilee bagi perlong kebelah aingi gini Jowai Presbyterian sem pelong sisa ke jing yalam jingi langba gini ke jing sekri jingi U Blei KYRKHU ipi unang yai penon kami ipi bat KYRKHU ipi ki benta BAROH jong ke jing im ke jong pi. Te nginai peteng yang jing sekri jingi U Blei ni ke por da ke ba ngini solang ya ke jingruai nuka kot jingruai jongi ke nembar ke ba arspa san pendriu ke jingruai ke ba ong jisu long ulang ba kordor andal dek unik jingruai ngasung bahaman kot ye Mr. Eleazer war dengan sengau bahaman ahengi ya ke jingpule na ke Bible ban kumjoro ban Duwai. Jisu longulok bakoro, siapun Jisu ngayak pai, ngalasuk ban yolam baro, siapun Blei hajing Duwai, jing sukat nungi judul.
Aswang lain hakmat Blei haging Duwai ngam Pule nagsti wa apostol Paul signong Korinth nong kabaa signong Korinth nong ko bakandai dekat kebenyau hado ko bakandai nangta kestiu Paul signong Kolosai kelnong ko balai dekat ko bakandai kiting ko ong kumne uwai na pi katba utmu hala ka donot kumta unai na ka basnya si lenne da ka ba pembor nomor ublei ui yo ba ai da ka ba kemangkain bat ublei ula ban penroi kerhai ya jingai ai BAROH shapi khnang ba haba pidon hala ka sngi ka jingdap BAROH ha ki ai BAROH pinyo nang roi kerhai sha ka jingle ha BAROH kumbala tho ula ben kerhai ula ai hagbadung ka hok jong u kayasa bom jukut tik ai BAROH ka ba phile hagaktin lane hagjingle tole ya BAROH hagakten ujisu uba utrai da ka ba aingo U Blei uba kpa da u tung bendam hojing Duwai Kendra simpan kami kamang kamang impor ingoi me apan ran amtag ni sngi ku kro kentang kami bakam chole ingoi me namtani por kodor apan ran ho yo chikri leilu me namba kini ka online service kyong i apan ran kerpa me amlang mi chrui nedo Sdang hado opumbai ni chikri kyong i em po ching blai start yong me apan ran kerpa le me amlang mi chrup hi baby apan ran kawa dang senyi ni chikri blai kyong i apan ran kerpa me wo mesim khu yong me blai le lu hapri yong i baby apan ran kerpa le me amlang mi chrup hi baby apa ridas mas care i play i nei kjun nei stom apan ran kamtam play i lembag ni ka khlam COVID-19 apan ra kuban hagni ka thau yong i apan ran kerpa me la amlang chrup hi wa kitu product yong i ku yo mat i kam gni kjut apan ran ku em hagi kleng ki thau apa kerpa me amlang mi chrup ki kerpa le me apan ra wo kner mi sangti ki chim pakhya yo me jong yong ki apan rat wa lembag ni ki wara apan ran pas khami ki jingai kyong ki pakam jo le i ki o chania ki do hame dan hiu tu mang blai wim wuskhian apan ran amlang le chrum hi wagi doktor kinas kuwa em ko benta ko khro wa ko khmat do apan rat ko wile i ni kjut istom apa kerpa me amlang mi chru ki hi ki ka
por jing stai cham panggo neme apan ran thau na yi ki apa yo kata ke jing pengkhia apan ran yi gini ki prolog ku mat yi gini jut apan ran pa am lang la chrup hi wi tuan ki benta ku am benta ku khmat do apan ran ku yele nam ta ni ke khlam apa pa kam chu le am lang la chrup hi wi gi no san char gyong i kerpa miu am ki ka bor mat ko cheko khia ki le ki jing start chen cham phang apan ran lo yi ki sun char i hulti ku me sia bha tami apan ra kham tam hakam gini ki por apa pa kam chu le am lang la chru hi wo chakri yong me wo sa mi ko bor yi jing skhet ne khting yong me apan ran kerpa miu am lang mi chru o ra o kamera ko hanen kyong me pasum pusle o dom sim khu yong me apan ran eva ivi baby yomi ne khtin o yomang ki jing khu i ku sia ba ku am yu kini ku khubor apan ran pakam chole amlang la chrup hi wa ka balang kyomi pakam chole amlang chrup gi bituan ke balang ku am ku wa le iknik online service apan ran kerpa me wo kut khu mi ki apa pakam chole o i jinglom sim amlang chrup wa gi jing chikri kyong ki apan ran pakam chom khamtam la amlang la chrup hi wa ku ngai ku ndi rap si mi apan ran khamtam mi grim pa yung kristan kyong i apa hakam gini ki por kerpa me wo bas kami ki jingai kyong i apan ran pakam chule na pengklan mi le ki jingai kyong i wo Shaniah idu hame pa hame dan U Blei wo sakhet apan ran amla la chrup ki conswat khonrali ki khonwadu udung apan ran kerpa me wo man wo ki ka ta jing sneng tu apan ran yo man ki khon ku ko ngo sneng apan ran pakam chule pendap pembiang ki jing am kam kyong ki hakam gini ki por apa pakam chule amla la chrup hi le wo ki plok kyong ku kujuk ku stam apan ran ku am hayung lane ha ki hospital apan ran kerpa me wo knami sangti jing bkhia yom he trong ki apan ran yo yob yang ki sing ko ko che ko khia hodang yi yin apan ran wo chakri yo ro khu yom he apa amla la chrup ai amlang la chrup apan rat wa ki wituan apan rat ki pram sing ku kodor ku am jingai ne me apa kerpa me wo pusnya thu mi ki apan rat wo punjami do no mo yong ki wo yi ki apan rat wo priang mi kau to nong penim yong ki hjing yong ki smasman apan rat pakam chule amlang chrup wa ka balang yong i ku am heni bakam chule ka balang ku am haklain sodong yong di keri bak ding ka thau yong i ku am chini apan ran pakam chule amlang la chrup wa jing chikri yong i apan ran do Sdang hadu pungkut ka eu am ko jing po jing blai ustad yong i apa pakam chule ka pa me amlang mi chrup hi we jing im yong i ku bang ka sngi rida smas kher i ple i jing ma jung so ku jing chia ku chem ustad wa jing im yong i apan ran pakam chule na yai smas kher i apan ra sngi ki por jing yong i ka me da yo biang mi psa isna pathai ka map le ki pop le kang ku bol sim pasya si i ko mang ko khup yong mi ye ni pango da ma tik le tu khwa yong mi Jesus Christ amen ngai ku Blei ye ma Eleazer war bal aingi kene ko por ye jing Pule na ktiem ke jong Blei mar kum joro ye jing Duwai Blei on KYRKHU bi ma Eleazer hani ko por ngin yo ye ko we special number lagi kon samla jong Balang ye ko bla pungkre dei master Iakyrdami Nongpluh bat ki perlong Teng trong Duwai cái đây Shaniah U Blei Habang apit sao dong birthday Jing jing shi tong bị Shaniah U Blei Cô trai ai bor jingi Cô trai tori hingi Để tăng mà mê u nong yada Mê long U Blei u be islen ay Mê long U Blei u bedap Dekajing i Ban melong U Blei u bekra
kutip yaki baroh ku try ai bor hingi ku try tori hingi datang mame unong yada milong U Blei isnen ai milong U Blei bedap dekat jingai bat milong U Blei bekrau dekat basyanya ha U Blei nginjab yaki jingai baroh ku try ai bor hingi ku try tori hingi datang mame unong yada milong U Blei isen ai milong U Blei bedap dekat jingai bat milong U Blei bekrau ku try ai bor hingi ku try tori hingi datang mame unong yada milong U Blei isen ai milong U Blei bedap dekat jingai bat milong U Blei bekrau bat milong U Blei bekrau bat milong U Blei Kebelah Shibon ye ma Iakyrdami Nongpluh bagi perlong kebelah angi ke Jowai ke Sobang Shibon bat ro ke bukit jemut Shibon belayang KYRKHU pi kum ke kon samla penang yait kemat ha ke jing skri U Blei lang ba ke jing im jang pi hangan ke por ngin ye so biang sa ke wei ke Jowai na ke kot Jowai ke nambar ke ba kendai penriu kendai penriu Jowai ke boang omdan kat u Jisu omdan ha ke perthai BAROH kat u Jisu bangan yero dan u gespa kam kordor ya gespa beneng bahalor ke Jowai ke bekendai penriu Ondon haka berthai baroh kat uji subangan yaro don haukas bakam kodon yakas paboneng bahalor yakajeng Iakyrdami
jinghun hasha ukho. Sajisin ngakot sengap happy BAROH ne por ban sengap yo kubor nak tin jong Blei. Kubor begili osngau ini sengi bonsin ni osngau sepang ki jing bagi jingale jong jingim kiba ngikum ki bangai ban upai benru keleng setelah kepertai ui kendo hagini gisngi hagini kepor nakwa langyan pai segawai kebenta kebadon kam haga jingim jongi kum ki Kristan ban katagalong ke jingai segakam ke jong Blei ke jingai segakam ke jong Blei kapang ka mga kwa banginya kerana ni kepor kalong ke jingkmen sya ke jingai ke jingkmen jong ke jingai. The joy of giving. Laban ang kadega jingkmen habala ban ai. Nanega jingkmen haba yolat ban ai. Sikakam kejong Blei. Ngan pensang nongrim yagne kubor na kasiti ka baar jong apostol Paul sige Nongkren konong bakandai idikot iba nyo kikanten ki bala pensengaw menne dai ba Pule Sdang ba Duwai kikanten ang kumne uway po uway na pi kat ba utmu hala ke donon kumta un ai nagabas ngausi lane nagaba penbor namar u Blei u ya u ai dagaba kemen kain u Blei u ya u ai da kaba kemen kain Sedang ipait ha galong ba sikmat galong ba pra ka konteks sang ne galong ya ka Balang ha Makedonia kene ka Balang galong ka balamat yigi jingdon jo ba kraw bat hapdang ka jingdong bat ka jingkerdo sat chungki kila pedang yang jingai hau Yesus Kristus ku Nongpluh jongki ban kakten jong Blei ko ang kilakmen ban ai hado ka jing slay ka jingai ka loy jongki kila man syam Korinth pra iwe do lai pai yang ne benta namar kat bekum ko bor jongki ngapla ong apostol Paul Sisa bat pelat ya ke bor jongki kila ngau bahaban ai namar kata kadang ke pang jong yang ne kalong ke jingkmen jong ke jingai ni dai ban ai de ke bekemen de ke besnosi dane de ke badan ban penboringi ban ai de ke tmu la ke donon de ke kemen kain kenehi kemun badai ban don ke jingkmen hawa ai kidan artli ki kentenang ne ki bangi sai panon kam baman ke por ke jingkmen ban ke jingai ke jingkmen bat ke jingai kini ki kiten ki long
common ki mengisai penon kamha man kepor tong ini pek bnia sepang jengmut jongki hagne kepor kai jingkmen ya gne jingkmen hag Bible perang la tho kadai ka joy Jowai kadai ka joy hag dictionary ka Merriam-Webster dictionary la tho baga jingkmen kadai kata ka jing sngaw ka bami na ka ba shamba shamyat na ka yo ye jing yo ye jing jam na ka jing bha bok bha nasim lane kata ka jing yo ye ka ek ngi la community ban yo ban ka bangin da angnot kata ka jingkmen la ban pen bahasa so da ka baong baga jingkmen kadai kata ka jing sngaw ka ba po breu ka ba udan ka jing sngaw dam sngaw hun udan ka jing sngaw scam ban ka jingkmen u pastor Rick Warren bala paunam how ba tho yu to the purpose driven life ong kumne ka jingkmen ka dai ka ta ka jing long ba snow scam ba dai blei ba sin char ya ka jing em jongi ka ta ka jing snow scam ba jar jar ba ha ka ba kut ke BAROH kin long ke ba biang de ka ba a jing ro U Blei ha ki BAROH ha ka gospel yonis kal nong ka ba khat san u jisu ye tho ingi bangi jisu ye tho ingi ba u ulang u deng sa wain u ba shisha ban mangi ngilong kitnan baru jisu kwa yang i bangin long kom kita kitnan ki ba saiso kitnan ki ba saiso kad khot ba kan dai do ba khat ar ong kom ne kumau kpa ule e jinga kom ta ro ngale e je phi to phin yai ne hagata ga jing e ke chonga lada phin sumar gu kom chonga phin yo yai ne hagata ga jing e chonga kumang nga kai ngala sumar ya ki hukum utau kpa chonga bat nga yai ne ha ga jing e jong u ngala kren yigni ke ru phi ba ga jingkmen jonga kan yo long phi ban baga jingkmen jong phi kan long ka badam ka jingkmen jong phi kan long ka badam de ga jingkmen ka bagan jam sem ka bala perlong yangi ban sha sitom what hado ke jingyam ban long ki martyr ki bon ki sakri jong blai ki nongilam hagi jaka ke lang ka prathe ki hap ban long ki martyr naga banta ke jingalap jong ki ke ketien ke jong blai balai gile igne te ke jingkmen ke ba pelong ki ban le kumta hag si ti che Hebrew ko nong ka ba khat ar kat khat ka ba ar long u Jisu u nong pelong baru nong penjanaya ke jingai jongi uba namar kata ke jingkmen ya ka belebo hakmat jong u ula sya ya ka dengpna na ka banta ke jingkmen kebalabo hakmat jong u ulasha yuga dengpna ki
Pra ngai be ngis ngau tho ba badai ka jingkmen ka pelong ngi ban le ik ka jingim chungi ngi pendap iki kam ki mangidon ngi trace to man pembiang yang sem ban psa ban pja iki kon ngi ksiu chungi ban penhek pensan iki ban penroy ka spa ka peu ba ka jing don jing em chungi hakane ka perthai ngi kemen ban le kunta nagawe pat kaliang ka dero ka jingkmen ka pelongi ban le ai nak benta jong kiwe bangin le ya kita ka babae ka mangila man le ngi don kata ka jingkmen apo ka man sem jongi ka don ka jingkmen ha mangile nang kong yang ki kam ki bayadai ki jong ukris nangta ka baar man pendep shwa ka kam jong ki way ban ka bot nangta ka long ban pendep yela ki kam la jong Jowai J for Jesus O for others Y for yourself hangta ka shong ka joy ka jingkmen ha ka jingim ka changi praw ngai be ngamla ban kren sibon yang ni ka phang namar ka por kan sha am le ta tong ni pai ban ta ka baar ka jingai ka jingai what is giving dictionary perang kongkumne giving means providing love or other spiritual support. Giving means caring. Kaba ai kemudian penyo ya kejing iki wei. Tane ban ai jing Kristiyani kita ki jing kam jong kemet bat kemen sem haki wei. Lane ka pet bat sumar sukher yaki wei. Lengkot la ban ong kejing ai ka long kejing penbiang ya kejing kam jong ki wei pat. Nado badang kelung ilan nang ban ong ai si kumta ai nga bat kene kejing pan jong ubreu kam dan jengkot tat haduk bandayam Giriu krau perkat ki ekonomis ki ong ba om dan jengkot igi jingkwa bat ki jing dan kam jong ubreu da ketien perang ki ong wants are unlimited human wants are unlimited kadai ki jing shisha prabangai ngis ngau toro baga jing ai bat ka jing dan kam ki yain markan ni ai na mar badan kam ni ai na mar baga don ga jing da ban ai ban ni ai na mar bangi kwa ban ai na ka benta kono ka jing dan kam jing mon wasisa jong jing ai kalong ban le ai na ka benta ki wei claim the community ban yo pan ai naki kata ka jing ai ka wasisa ngisai sngau thop ha ba ai su kam jong blei ni de ban ai lightly ke ka por ka bor ban ka kor haktin punar ni ong wei por wei bor wei kor acha sutunat bhai gane wei por wei bor wei kor ai ka por ko dor jong phi ban sikriyo blai
ai ka bor jing klain bat jingla jong pi klem de tum kai nak menta ka kamu blai but ai ka jing start experience jong pi ban pendam iki kam jong blai ka por ka bor bat ka kor hagwe per kaliang ka jing ai ban ka jing e ro ji yai mar kan long ba la ban ai klem ka jing e ban la ban e klem ka jing ai ka don kendian let's say ka jing pen bai hang ne namar teng ubreu ula ban ai klem ka jing e tanamar bodon sibun ai laga ai let's say klem don ka jing e ndre ki restart philosopher ki ong pila ban ai klem ka jing e handre pimla ban e klem ka jing ai pimla ban e klem ka jing ai la bi ai se kam jong blai ka de ka jing pun pau kat no ba pi e yo blai u jisu bo pen ye ki breu ki bo wan ai ye ki jing show jong ki ha ka temple u pa ye ki ka ka bo song kat no ki ai don ki be ai sbon don ki be ai kendian handre u jisu u ai ya ka certificate baga breu ka ba ai tang sidam li ka de ka breu ka ba ai tam na BAROH namar baga ne ka breu ka ai na do ka donut ban kal ailut ya BAROH kat baga don Peram ngai be Jisu kwa ingi bangi ai. Kumbala Pule na kten ga jong Blei na Sdang. Habangi ai ngi dai ban ai. Kat betmu halaga donot. Daga be ban ai ti le de na ka benta ka kam ga jong Blei. How bangi la ban Shaniah hagi por BAROH. What ai? Daga knyum. Dene ban ai dak bas ngau si ngau benot. Dene ban sudan mapen bor manore mano. Ai dak kemen. Ki prab ngai be kidan sautli kirgom ai suka kam go jong Blei. Ki bangi jula yo asngau ba man kapor ban kibang yela practice ro man kapor sadly ke kom ai suka kam ng jong Blei ka way ka ba ai ka way na ka ba sipo ka ba ar ki jingin show ka ba lai ka ba ai o so ng kong bat ka ba sao ka ba ai isnai ka jing ai you go away and go by Shippo. 1/10. The near 10%. The near 10% on tight. You can the Kren Shai. Haga Kitao. Jong Malaki. Kolong Balai. Got cut. Go by Shippo. Balang you go by Shippo BAROH. Saka yeng jing show. Knang ban long jing bam haga yeng jonga but toten jo inga te hagne ong tragi pai. La ngan plane em yeng jing kang jonga panang api but the no bok api yag jing ku kat ban om nyam jaka show. Nasi setnat pai ni kat. Namar ka don jing kular jong Blei ban KYRKHU kat ban om ngam
KYRKHU provided lada PI Piwalam Yakaba Shipel Nagajok long at caught with new Kaktain Jong Blei on Nado Kisngi Jong Kikpa Jong Pi Pilapino Nagi An Jonga Ban Pimshum Stumar Yuki To Pai Pat Shanga Te Ngarong An Pai Pat Chapi Ong Tragi Pai Hanrei Ki Ong Hanrei Pi Ong Hakabakum no ngin Pai Pat Upreu un lute U Blei em Ban Pila lute yanga Hanrei Pi Ong Hakabakum no ngila lute yame Ha Kiba Shipel Bat Ki jingai ngo kany Snow Trem Yakane kat khat kabal pun snow yangi Hakabakum no Pila lute yanga Ha Kiba Shipel Bat Ki jingai ngo kany Kaba ar Ki jingan show Ki offerings Kini kinlong na lor kaway nagaba Shipel bang iday ban ay ka wanten kaday man long compulsory yung ikiparab ngay kaday kajingkot jong Blei ngay pi ban ay ka wanten na lor ka wanten pi ay sa gijingan show ay kat basangaw la abor ay nagkabakamen Lucas Henreu Laipo Pra Kaktain Jong Blei ko ang To ay Te Ansa ay apiru Yag jingtaw kababha Bala tanyan Bat bala keri Bat bala slide Kintap hakipla Jong Pi Kaktain Jong Blei kadap di kijing kulari Kiba ay sa kam Jong Blei Kijing ay bala tanyan bala keri Bat bala slide Kintap Hakipla Jong Pi Kababot nang ta Namar Da kajo kijing tau Kaba pitaw On tau pan hapi Kani kijing ay Kala ramalong Kung kijing ay sngongo U Blei Yaki bagi kon jang kabalang jang ikibon kiba ay sngongo U Blei Langba ki jingeseng mga nagipor skipor kabalay kabay U so nangkong kani kala man long nalagi jing tray lani nagi jing yo akam yo jam lani nagutulok nagakamay gaji at kumta ter. Ang sikwa man pungkan mo, kaprobeb kabalay, kadekot kabakanday, ang kumni. Kaprobeb kabalay, kadekot kabakanday ang kumni. To buram yo try dalagas pa, bat da kiso ng kong kajingmi jongme BAROH. To buram yo try dalagas pa, Badagi sok nung kong ke jingmi jongme BAROH. Kabasaw kabay isnay alms giving. Kala man lang nagkakam lani da kapisa. Giday man lang kibakloy ban ajing rap yigino kibadan kam. Nasyait kan mau, ya kejingit tu jong ujisu cepang nong semaria babha. Ba ajing rap yo to breu, bala syak peneman sah lenti. Lalai yalami u, la mensong hulor jong kada jong u, lalai yalami u hak yang besar, ba la siu ya kejing sumar sekari,
ke baisa jong tu breu bat lo leit le ke jong kalenti rengkat ba ke jing ong bal redon keno ke jing lut badang don kam ngan sesiu pat anang awan pai utau de nong semria ba u breu u bale isnai namar ka tau bakam dan bakam biang to un ai hau ta ubadan kam duna ke probek kat kendai kat nyau ki keten ki ong kumne utau bisun ai yo bedong u ai kliang hau trai bat ye ke kam ba jong u on sesiupat ye u utau bisun ai yo bedong u ai kliang hau trai bat ya ke kam ba jong u on siupat ye u Isya san pu pra nyo ong hato kam long ke basam yo kpu jong me ke batngan bat bamen malam shala yeng ke bedok bal kentai no haba me yo iu balong koit bamen pun kop yu bat bamem bore ilade nala ke dok kesnang Matias arposan lai pun reu Jisu lai gane ke wei ke jing snang ke senran jong u ke kenten ong kumne ngalat kan te pil ai hangaban bam ngalat sliang te pil ai di inga ngalat long nong wei te pila khot lem yanga balong khoj te pila pun kup janyanga ngalapang te pila wan sumaringa ngalalong haga yeng bandi te pila wan hanga kita agi beriu kini keli menong yo i yemekan rat bamelong kumta Jisu jubab ki dekat besau pe wong. Uta us em te un yatho barun ong ki. Shisha na ong api. Hagabai pila le ika hawai uber ritam nakinegi parajana pila le ken hanga. Hagabai pila le ika hawai uber ritam nakinegi parajana pila le ken hanga kedon ko bagi jing itu kena ba shisha don way kena asamla haga nongba Philadelphia uya nya gisurang yo i gi breu gi bedok gi bom don yeng gi basa chusurang berkan alle no ni gi breu ke wan ge jingmun hu un pelang ya ki jainep ki blanket lagi yeng ki breu ban ais ki ne ki breu ki bom yo ki jainam ulo sedang malek kumta ulai na gawai ke yeng segawai ke yeng ulo la man lum kum mas pau ka santali ulai ai hagati yo bor ulai kumta u yo ki ta jainam ulo lai ai bat kumta ulai syaile la ong ba kan ne ke jing la jong u ban ai chi ram kalau long menta keseng situlu pertai ban yaram regba leit lum ngi blanket ngi yeng ki bom don kam shoy ki ban ay ki breu ki basa hasurap ki bom don yeng don sem ki prab ngai be hak kerteng uji sukris ki ki jingle ki bered kan selong ke bakrau kebakendian kanong bon habau blei udan hangta kejingle bah berret kamla bani ke basumudor ne perkat ne shutmu yaki kam ke bakrau daktien parang ki ong the smallest deed
is better than the greatest intention. The smallest deed is better than the greatest intention. Kiprab ngay ba balay bagi deban ay do jingkmen. Apostol Paul ang le ik klem gijing knyuma gijing niya. Le ik klem gijing knyum ban gijing niya. Nganyo hang ni South League ik balem gid deban kemen ba ay. Kemen kong. Kajing ai kedai kajing ko ngo yag hukum jong blai. Obedience. Ngai osnga mana Jisu ang gospel lokas nang menrir kalai pra to ai. Te ons ai pi to ai. Kadai kajing ko ngo jong iban ai. Bada bangi ai. Kung mangi osnga nang ni ka text Gidai ban ai de jingkmen. Kadai ke jingkongo yag hukum jong blai. Yo blai ngim syam ban ruspa ling ai sngau bahai u ndre ke jing ai jing sho blai ka ban ruspa yungi. La ya ke jing ai jungi la ai de jingkongo. Ka baar Kajing ai, ka ai jing kemenangi namar ngila ban penpau ya kajing sengau lem jangi ya ki waipat ki badan na pedang jing dong jing kerdo. Hag ketien perang ki ong hagini ki sengi, it is a hurting world. Kepertai kepadap di jing dong jing kerdo ki jing sengau si. Kam tang ba kum kene ke por. Deki million ki bro ki do kam do jam. Hamang apait to Porsche lockdown mo ki bro ki laborers ki wan ki yai ki kejat ki lantik becngai kan no kolong bisang sat ban pait ki dan kam ya ke jing snow ya ke consent ke janga ban ke jong pi ngi kemen nadangin la man le nagmanta kum kita ki bro ki badan kam ki consent ke janga ban jong pi hakawai naga sinong don't way bro will come to men but utaw bro dan sibon ki ulam len man im but kendiat ki jidan kam hagajing im jong usuk usain but ukumen Hagbegesngi uyoi namara marsenda kayeng jong godang kayeng tumai godang susuna uyoi ki trok ki bon ki wan ban kit ki mar ke kayeng usupai baru uyoi ki trok ki penhiar ki jaj mar ki per BAROH ki jidan kam jong ubreu la dan lon Naduk ki machine, ki repair electronic machines. Kita ki machine man aingi man suk man let's say ki washing machine, kumta teter, drying machine. Kila danlun kita ki furniture ki ibang mahaban syong. Kila danlun ki Kidur kidar itenan kikenra yeng. Ula dan ki kali ki batmai kat kum ki model batmai ni sngi. Hagwe sngi. Une utumen ulong yau tau breu. Ulong bru spa ba. Ulong yau tau breu. Ko perlong passionate Ladame dang sngau bamidang duna Onginga dengan seneng ime. Ban ngan yatho ime. Balai ba memdon kam ya kita ki ba me sngau ba me duna.
ones are unlimited. Ngala download BAROH Hendrai 4 biang. Tagalong jinglong beriu jongi. Hatong idon em ke konsen ke jing snau lem na mata jongi wei. Wei beriu ong pek sesurang pinyo i ki beriu ke bon. Ki badan lagi jong ki jingai. Tetapi pek tangak yit kemi le jong pinyo i tang yelade. Ai to ke jingkmen. Dag jing snau lem ki weipan ki badan kam ki jing arab jongpi ke besar ke jing ai ke pelong ingi ki nong ye yo bentalem ha ke kam jong u kenran ha ke balang jong ingi yo i sibon ki jenon kam jong ke balang la ke long ha ki project ke per kong ba thaw man tai ke yeng mane bthamai kong ba thaw ye ke yeng building Ika sekolah teh jemaduri, kijing siu tulak, ikinong tre ke balang ke bobon, kijing penbiang, hagi mission field ke per, ban kumta ter. Di jinan kam ke bobon, ban ngis ngau kemen, ngaban biang ngidai ban ngau kemen. Haba ni yok mentalem ban tre nag mental ke kam jong u kenran. Swa bangan bukot ki pra bangai. Ngakwa ban pengkan mawi ki artli jingja. Kebau Jisu ai nuksaingi. Ki bodan ha Bible. Pek kwai pinyo i Kadon haga gospel Matthias kenong kakendai. Kedkot na do ba kandriu do arhuar. Matthias kakendai kandriu do arhuar. Hang tole to spang wayu samla. Uba i kain ba. But neu samla long bestat. Bala la lendet. But bala praktis ro yagi hukum BAROH. Bala kelio Jisu. Kumno ngan le ban yo ye ke jing im bom chukut. Kumno ngan le ban yo ye ke jing im bom chukut. Jisu ula jubab bolo ong yo tau samla. Kelej bat dina ya ki ei ban medan. Namar la ong mau tau samla dan sibon gespa. Tau samla andal yo asnau yo kata. Kelej bat dino ekispa ke medan bat ai ke bedong. Andal yo asnau yo kata. Tau samla la ong ke U Blei. U la lekno u ba snau si. Naba udan shibo. Kewepan kejingito jong Jisu ngila mensyam. Gospel Lukas kenang kat ar, dekat bekat lai do ke ar puwe. Lukas kat ar lai do ar puwe. Hang to le to sepang to rus ba obe. Badan sibon gelengka. Bad hak tak senam ulu yo at go. Palat. Ban ekip senam iba menswa. Ula syam jenge ban lum yo go hak tiar ke badan. Kumta ula rai. Man lihat no ingin tiar ke berim, ban teh ingin tiar ke bertumai, kenang ba an yok jaka ban bo yo to go jong. Bat ul ong halade, ko mensim jonga, to syong sung, to lek kemen, to bam to di to lek kemen. Hendrai U Blei ul ong hu. Ame bobe. Hang ne gamet on pano na me ye ke jing im ke jong me. On pano na me ye ke mensim ke jong me. Ki jong no te kin long kita ke ki ba me le kre le pa. Para ngai e ki ne ki long
artli ke nuksa. Bau Jisu le to sepang ki badan ki ba andre ki bom kloy ban ai. Hagne ke Women Sunday beladam ngino asngau sibon ki jingkren sepang ke jinglan lade jong ke Esther. Ban wan ra ya ki jingkla. Param ngai be ngidon kam ki jingkla. Ladang ngim lien ban ai. Lani ladang la Jowai ro. Sngau ban pusan ba. Halor ke jingai jong peace ke kam jong Blei. Next Sunday ke degri Bible Sunday. To Blei ni rap yangi. Bangin pen but pen temai yelade. Kakten jong Blei ke kerensai. Baga dan ke jingkmen. Ha ka ba ai se ke kam jong ukenran. Kado Jowai. Ban yo ke jingkmen ke ba krautam. Ha ke jing jong pi. Ki parab ngai ba i. Do pin ai yelade. Naga mentau Chris. Bat ban ong kumba ong apostol Paul. Filipi iway arpaway. Apostol Paul ong kumne. Namare nga ka banim ka long Chris. Ban ka banyam ka long ka jingman toy kain. For me to live is Christ and to die is gain. U Blei KYRKHU pi BAROH. Nakabasngam yani kubor nakatin jangu. U Blei nakamanta kuborom jangu. Amen. Dongin Duwai. Au Blei sisisen iwana kamat jangu yani kubor. Ni aingo ime melepen pawang ikan ran. Mengidon kam ban ai ska kam ke jangu. Ban ai ke jingkmen kan ran. Pendo di jinglong kap nam. Hai ke mensim ke dono jangi. Ngap in long ki bala kloy ban ai ke jingkmen. Klem de knyum. Bat klem don bapen bor. Mano. Tribe e. Pedang ngi kong bangilong ni ke por. Ngilong tang ngilong pop ke bejat bak ke beram. Ngidon kam ke jinglam ke jongme. Ya ke jingim ke jongme. Ngidon kam ke jingri ke jing smar skher ke jongme. Pen thamai ngi au Blei. Thaudur thamai ngi. Ngilong ki sakri ki bakamba jongme ki sngi ki mansuan. Ma bingin ki pom jongme. Ni pan gatung trai nong penem jongme Jesus Christ. Amen. Ini apa nuano ini kecing sekri yang U Blei yang ni kepor, nak kecing ruai kebesan sepak katnyo, kecing ruai kebesan sepak katnyo, yo jing KYRKHU, cer yuki BAROH, ini ruai kecing ruai, tang kedkot menengkong kebaar ban kebesau, kecing ruai kebesan sepak katnyo.
Ngai pen yo hadu ba jing lai kan wa nya jingkerku jariaki BAROH nya jingkerku U Blei la ben yo nya jingkerku jariaki BAROH ayu blale U Blei T.Bn Tongin Duwai. U Blei try kan ran try jungi met ki men sim jungi. Ni aingo e mi na mag ni go jing chkri ngli yo. Ha ni go por kul ko kan ran. Ba ki ek ngli yo sngo. Kin yo chaka gi do no ki men sim jungi. Ngin long kita ko kemen man ai. Shika kam ko chome. Kul ko kan ran ngi BAROH lang. The map bat klet ingin ki pop ki bon. Ni pan kerteng jong try Nongpluh jong Jesus Christ. Tor ai ro bu jingai e jong Jesus Christ bu try. Ke jingai ba ke jong blei bu pa. Ke jingai lam ke jingai kai ba ke jing pesai bor jong mun sim ko. Kini la we ndorong kan bar ki kon jong ko balang. Kindorong kan bar ki sakri jong me ki badan agar leng ke pertai. Kindorong kan bar ki mangai bar ki manis em me. Manta ba sudo ki bom jukun halakarta. Amen.